Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Lumtongseng bad Sakri kiba hap ha East Jaintia Hills ki la ïakynduh jingeh ha kiba bun ki liang, kawei kaba pynkordit eh ïa ki ka dei namar ka jingbym lait ki kali ban poi shaduh shnong. Kane ka jingbym lait ïa ki kali ka dei namar ba ym don ka surok bad ka lynti syngkien kaba bit ba biang bad kumjuh ruh ka jingbym don ka jingkieng ha ka wah Umtalen. Ka jingleit jurip ki bor district jong ka East Jaintia Hills ïa ka surok ban leit sha ka shnong Lumtongseng bad Sakri ka dei naduh u bnai Rymphang jong u snem 2021, ha kaba la kular ruh ban shna noh ïa kane ka jingkieng ha ka wah Umtalen. Hynrei sngewlyngngoh pat ba kane ka jingthmu ka la shu jar ngai noh, lah ban kynthoh ruh ba ki bor district ki la shu leh klet ïa kane ha kaba kam don shuh kano kano ka jingleit bud dien. Ka long kaba shisha ruh ba ka jingbym biang ki surok ki lynti syngkien ka buh jingeh ïa ki paidbah nongshong shnong jong kitei ki shnong kiba don hapoh ka ilaka Nyrpuh. Wat la ka don kawei ka jingkieng ha ka wah Lukha kaba ki ju ïaid kjat ban poi sha shnong, hynrei ha ka por lyiur kaba dap um ka wah Lukha, ka um ka ju tap bad shlei shaduh katei ka jingkieng ïaid kjat. Kumta ki paidbah kim don lynti shuh wat la ki pyrshang ban ïaid da ka kjat ne da ka kali ruh ha ki por lyiur ba jur slap. To ngin sngap ruh ïa kiwei kiwei ki jingeh kiba bun jong ki paidbah kaba la pynpaw da u Waheh Shnong Sakri u Bah Dilnit Tongper bad u Secretary Shnong Sakri u Bah Enos Sdar, uba la pynpaw ruh ïa ka jingbym lah ban leit ai injek ki longkmie kiba armet bad ki khyllung ha ka por lyiur. Ka jingeh kaba ngi shem khamtam na liang jong ki armet, ki longkmie kiba armet, ka don ki ai ki jinghikai ngi ki ong ba ha ka por ba armet ruh donkam ban ai vaccine, donkam ban ai tika. Hynrei ha ka por lyiur ka ngi shem shitom ruh katta katta. Te na ka bynta ki vaccine kiba pher pher kum ki DPT, ki TT, ki polio, kiba kum kita ka donkam ban pyndep katkum kaba la buh jingkheiñ da ki bnai. Te hynrei ïa kita ruh ngi ai ïa ka ha kawei ka por ngi ai ïa ka bad ha kiwei pat ki bnai ha ka jaka ba ngin leit ngin ym lah shuh ban leit namar ba heh palat ka um. Te namar kata shem shitom ha kaba kum kita ruh ban bah ban kit ïa ki khyllung ruh kaba dang rit. Te ngi shem shitom ki ong ba wanrah beit sha Sonapur. Te namar kata ka dei ka kam kaba shitom. Namar kata teng teng ki longkmie ki pep ban wan na ka bynta ban leh kita ki injection. Te namar kata ha ka por ba shim bat certificate ruh shem jingeh. Namar ba ki ong ba donkam ban complete ïa kine ki vaccine baroh. Te hadien kata lah ban ai. Te kaba kum kita ki jingeh. Te namar kata don teng teng te haduh mynta ruh dang sah ki bym pat ïoh pat certificate. Namar na ki daw ba thut kata ka jingleit jingwan. Te namar kata ym lah shuh ban leh. Te namar kata kata ka dei ka kam kaba eh, ka kam kaba shitom jong ngi kum ki nongshong shnong namar ba jngai palat ka lynti ïaid. Ka por ba don ki jingpang te ngi kum ki nongshong shnong ngi hap dei ban shong sngi baroh shi sngi. Balei ngi hap dei ban shong sngi? Namar ban na ka bynta ban synran lem bad kito kiba don jingpang hap kit hap bah. Te namar kata baroh shi sngi ngi hap leit noh ryngkat bad ki haduh National Highway. Te namar kata ka daw ba ïa katu ka sngi hi ka long ka jingduh ïa ngi kum ki nongshong shnong namar ba ngin ym lah shuh ban ïoh ban trei ban ktah, da hap dei ban ïalam ïa ki shaduh National Highway. Kata ka dei ka jingeh kaba khraw ïa ngi kum ki nongshong shnong na ki daw bym. Katno ka shim por nangne hangtei? Nangne lada ngin ïaid da ki kjat ka shim por 1 kynta, 1 kynta tam, 1 kynta tam. Lada rah lang ryngkat bad ki nongpang hap dei ban ïaid da 1 kynta 15 minit. Na National Highway ngi buh da ki kali ban leit sha Khliehriat na ka bynta ban ïalam ïa ki nongpang. Teng teng ngi wan rah ruh sha Umkiang bad kaba kham bun ngi leit sha Khliehriat lane sha Jowai. Kawei kaba ngi dang sah dum kum ki nongshong shnong ba ha kato ka por kaba dang don i Sir Malki i ba long kum i DC nongpynïaid ha ka district Khliehriat. Te i la wan na ka bynta ban jngoh ïa kato ka jingkieng kaba ka Umtalen. Te ha kato ka por ki la wan bad ki la ai ka jingkyrmen ïa ngi ba yn sa pynïoh noh ban shna jingkieng ha kato ka jaka. Te naduh kato ka por haduh mynta ym pat long ei ei. Te namar kata kane ka dei ka jingpynlyngngoh ïa ngi kum ki nongshong shnong. Te namar kata ngi buh ka jingkyrpad la ïa ka sorkar kaba don burom ha kine ki sngi ba dang wan shakhmat. Te katba lah ban sngewkynmaw ïa ngi kum ki nongshong shnong na ka bynta ban pynbha na ka bynta ban shna ïa kato ka jingkieng kaba ngi shem jingeh. Namar ha ka por slap hynrei ngi shem shitom bha. Te namar kata ngi sngew long kaba lah te ban shna ïa kato ka jingkieng. Kata ka jingkyrpad kaba rit jong ngi kum ki nongshong shnong Sakri. Na ka bynta u ka ration card Ngi la pyrshang ban apply man ka por ruh, hynrei ki ong ïa ngi ba ïa kata ruh ym lah ban leh ïa phi ei. Te ngi la thoh, ki ong thoh ki application sha u DC, sha u supply. Te ngi la thoh ïa ki application na ka bynta ban pan ïa ki sini, ïa u khaw. Hynrei ki pyrshang ba ki ong ngin sa bat ki lad ki lynti. Te haduh mynta ym pat lah ban ïoh ei ei ruh ïa ka jingthoh tar. Te mynta la 3 snem mynshuwa nga katba nga dang trei ïa kam secretary shnong nga la phah ïa kita. Te ïa ka Umphniang Sharak te ngi lah ban ïoh ïa ka Umphniang Sharak. Te ïa kiwei kiwei ki lad ngin ym ïoh shuh na ka office te Khliehriat. Te ki ong phi lah ban shim tang ïa ka kerosene. Te ïa kiwei pat ym lah ban ai. Te kumta ïa kita ki lad te ngim pat ïoh ïa ki skim kiba heh na ka sorkar haduh mynta dang sah teng. Ai bad ki ïarap ïa ngi na liang ka hospital bad ki la wanrah ïa ki dawai. Kumba arsien laisien shapoh shnong ngi ki la ai ruh ïa ki khynnah khunlung bad ïa ki rangbah kiba dei ba kin leh bad ki ai ruh ïa ki sniang, ïa ka ri sniang bad ki ai ruh ïa ki training kaba pura. Ïa ngi kum ki nongshong shnong haduh ki blang ngi leit training kum ki nongshong shnong shaduh shatei shapoh Bhoi. Bad mynta ngi la ïoh ïa kita ki sniang bad ki ai ruh ïa ki jingkyrmen shuh shuh ïa ngi ban pynïaid shuh shuh ïa ki bun jait ki jingïarap kum ki nongshong shnong.